Halor ke jingyok ka senjuk kinong senchar snong ki bahap apok karaj muker tila ka bakentup ya ki shipau tili ki snong banlej bu da ka shithi da washna pentuma ya ka surok ka balas niu bha na du wakraj adu dauki ya kani ka shithi la yo banlej bu ha ka sautrik unai wing arajara pesan ha ka office trikam jong ka SDO Peninsula Civil Subdivision. Kumbala pentip da ketika senjuk syangi meni ka sengi jong ka pratrik unai wing arajara pesan. Kila kiu hibran-bran berlit sakhi dala ki jongki kemat namar bakila yo jingtip baka company NHIDCL kelas dang ban pentrai penban kajing perkhat ke jongki kam syam la yahap kat kum kajing dawa namar ki kam baka NHIDCL kelas syuthe khendau tang haki thliu ki sa badru ban siang rong tang haki benta ki basniu palan kajing kwa kajongki kalong ban penthmai bej da kajing siang surong om ban shu repair katai ka senjuk nong sensyar snong kala pentip syangi bakila khang persya alor kane bat syushu nakalyang kinong trai ka NHIDCL kat kum kajing ya thu kitai ki bala yo ban ya prat ketin baki bor sensyar snong ki dai ban ya kren bat ki bor penya ki bakham halor namar ba maki ki dai tangkum ki ba pendep ila kajong ka kamram la ya thu daw nong simuai ka senjuk kinong sensyar snong kala ong baka hapan ap ya kapor artayo kat kum bakala yo ban kedau hapok ka shithi bala yo pediang daka SDO haka sautrik unai wing arajar pesan balada ka company ka ba pentrai ya ketika surok kam syam la ngap ya ka jingdawa na kalyang ka kenhun kan pelong daka jingkhang kali ka ba klemput sya ketika than kum ka rukom ka jingakhi.